kajing sisa sapang kisniang mentang ini lek hang teh sem sniang ngiapet ayu kisniang kisniang gede kimrat sok pejat balari daki breu kenang ban yok bamdo kidai kimrat masyalak tam bat kajing start jogi ka kampalat bania kikseu kidai kimrat ki balek khoj ka ek jogi ka don be sha kendong bat kim ju thia lang lane bam ha ka jua ka baki ek pe ka tu ka don sa jingai pe ka tai pe ka bam ka tu ba khoj plon tu ka bam ru ba khoj plon pe ka thia ru ka khoj plon ki kham la ban sha ya ka khriet ban ya ka jing shit bat kim don kita ki kelan ki bam la ban pen mi sep na kata ka dau ki enjoy bha ha ki ni ki kte ban shong khanang ba ki ni yo ni ka jing khriet na ra hikai bat khot kerteng ya ki na do pi dang rit tang ala ni lai ta yeu ki la ka loi ban siu thu ya ka kerteng jong ki la ta pi khot bat kin wan mare ben ki pendon kami o khmut jong ki ban keren paras niang ta yo ngeu keren ta teu la yeng pe la yeng tu law ki don ka memories ka bakhlan bha gila man kan mau ru da kisnem ki khut niang badang kha ki singu thu ka sur jong ka kemi jong ki bat katang sukhot ya ki da kasur ki la mare ki la wan beran ki singu tenat bha la da pi pen kebo la ni pen kemet pe kum ne pi pen kebo da ki deng na ni da ka ti par fi aji mam pe ki yuat jing bam dah ka bati ya ka kendeu la pi pelasha kita ki kendeu satu kinti ya ka kendeu bat kinwat jing bam bat kidon ka jing sma ka ba khlan bha bat kani ka jing khlan ka jing sma joki ka palat hadu kumba ar hajar sha ai ya ka jing khlan ka jing sma jong vreu kidai kimrat ki bom la ban her le kidai kimrat ki bas khlan bha bas tet bha ban mare bat kum ju ru kidai kimrat ki ba nang bha ban jingi na pi bret ha kilong ki ba bang bha ban bam do bat ki ka do met jong ki ka long ka ba don bha ki protein bat ki nutrients bat kum ju ru ka don ka jing sengai la pi bam pala ding ni kisniang pin sa kham sengai khendiat bat lada hiwan ban bam jing khawai chani sora kham tam man ka jing khawai ka do sniang kim ju pendo da lele ru em bat yakin di kisniang da ka niam muslim ki khen ba ki dai ki jing thao ki bom khoj bat kim ju bam do yakin di kimrat te hakaniam kristan pade kim khang man bam yo nius niang dong las ngai